Cost is the biggest concern for couples considering IVF, and at Janitva, we understand that. That's why we offer flexible packages, financial counseling, and bank tie ups to support families. Our mission is simple: complete your family without overwhelming your financial expenses. Mana phai wai áp chưa? Mana phai wai ya mah? Avinas. Avinash. Tabale me ai wai. Medai mana? Business jam tu tena medai Tab medai you. tena wan angne te ongana ino scooty takadaw na wan ane. Ha? Mesti metiap nam kadai illegal. Ha? Tabale mesti me ai wai. Kinongilam All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA Klitho batang hakanong baslong kidon spotli ki agency ke ba IY scooty bat ki bike bat artli ki agency ke ba IY kali kinong jengok kai perthai bat kini gidai ki badan hakiting road jalu para bat lalung kra laban kedo hangne badang shan ketanat transport ke sorkar jela kelapeni akan notification banam sha ban IY ki arshaka bat ki kali ki riu shimet Badang shen ginong ilam ke AKMTTA kayo ban kem ginong peniat ki arshaka bat ki kali na kithan ka khandai lat habakran ni kelak pathai kubor hak arpsan trek ujeliau arazar arpusan u president ka Yatli Tourist Owners and Drivers Association ubudeu dukhat ke AKMTTA uba amor kurba ulong bagajing khandra ka association ni ginong peniat ki agency iba IY ki arshaka ki kali riu shibet kinong wanjung okai perthai kelong namar bantem mi kanu kanu kejingja ke besniu kumbala saki dangshan halo kejingja yau nong jung okai perthai na indoor ulong bahag baidai bagajing nan ki agency bagi app ki bala ban IY ki kalish ki breu ki don ki batre na kejela Meghalaya bagi don pat ki bala ban peniat yakini ki kam na sabar kejela bagajing alat ki breu ban lek kam benami Nasabar kejela kade kawai kabla ban bu jeng ma bhai kejela namar bagi tra jela kem dan jeng tep ai halor kini ki kali uba bala jet jerwa ulong manakaliang ka association hi kalashi mekarai bakan omsha la dikiyo panekendo hang no ya kum kini ki kali ta kabe thoru bak association kalap bagi don ki agency ki ba peniat hakarukom ka babean Ya ka bementa ki dan supposedly kini ki ba IY ya scooty ma ba IY tang scooty ba ka bat jong ka kali dan arteli ka wei ka dan hapo hane hajan kiting road kibun hi hane hapo hajan kiting road jalu para bat lain khrap halor kata ka jing yo kam jengi ki scooty umdai tang ki scooty kini wat ki kini ki kali saw shakaru ka bangilo ya kam ki bade ki kali private lane ki bla IY de kini ki riu shimat sha kini ki nong wan jong kai perthai lane shaki jing don kam ha bade ka personal jong ki riu pai ba ka e ki jing sim khia jingi kom kinong ngelam jong kini ki association kalong ba ngim kwa ba kanu ka pasniu kanjia nalor ba government club ai ka notice sha ki tu kinong IY shikini ki scooty shikini kinong penon kam kini ki saw shaka tengi kom kinang lam jang association khnang ban kan long bai totally ban lane ban khang simdan bat yaki lane ban pendu simdan yaki bakan nomon ra kajing bom shong shngan bakan nomon ra ya kan gono ko bakta ya kadong ya kasinong kajongi ya kari kajongi hi parok kawai de halor kata kadong rem ngiru ngidon kata kajing simkhia rengkat lang bakini ki members ki jongi rengkat lang bakini ki wai ki association ru ba ngin kam ladang yoi lane ladang yo kundu hang dong noru nginum sha iki kenang bakan wara ya kesyungsuk kesengsan kenang bakan wara ya kebahak kamiat hakik melang salang kajungi malum ta do kan tuli kai kini kita ki agency do punya di plan ki kali private ki layo ban layo jingtip halor kini ka hakabai de bat ka jingdon jengkini ki agency nang ta ki apsu kiladon katu kan ni kiladon hi ki batre ni ka jela kajungi te nang ta pade warna sabaru kidan pi warna sabar kabakam sini syuk kolong ba kini ki apps lene kini ki agency ki banabar ki bawan ban le benemi ko man no lene ki ba kwa ban tu ya kene ka kamai ka ji ko badan ni ka jala ka ji leng ba ki apps ki jongki tikini ki nong jong ka perthai lene ki tores haba ki book ye ki pade kimdan kata ka jingtep
la kidon em kata ka cooperation bat ka sarkar jela ka jungi lani la kadon em kata ka jing tip lang bat ki asion jungi kum kata kamdon ka jing bentep nagilang jung tu ki try syaki tu ki tores ki bawan sini ka jela ka jungi. Halor kata ka kani ka sengi ka bangi yo banyak kendu yo chief minister budan brom jangka jela jungi nakaleng ka EKMTT ringkat bat ki para tribal hi ki badan pok jela jungi bat ki ki ason ki badan haga hapo jangka EKMTT ko khot lingkot no jingwang kendu jungi ka long be haga tu ka mat ka bangi dawan ru arjar apply hau bunai ar trik haga trik 9 November kalong ba ngiwan CCM bandra itu kamat hi keju kabang yang ba nakaliang ke government to thau no di policy haga bai dei bat ki to spot ki badan naga jela jungi ba ki kali ki bana bar ka jela hi ki numla asu bandra e ki nong jong kai go wan ka jela jungi ngai ai lat no ingi ki try muluk ki try jela ki belong ki tribal lokal hi nang ni na po jela jungi bakin yo bandra tang ki to spot tang kata hingi kren bol CM te nakaliang CM pat hadin ba ula yo min kendu ingi ula pun pau jing kemen ba ula so tanat haduk sikat dei bat wong nakaliang CM ru wong ikan ngamat ka bangiwan matasi kalong ba unum slam show mardor hi wong ban yashong ringkat no bat ki department of repair bat tourism kalau manta kini jongka ki bai dei bat transport kini shong ki no kan meeting kini jing dawa jungi but soon but shen un khot kloi no i habai dei yakni habai dei ba kani jing dawa ka jungi manta kasni na kaliang hakmat UCM